perlok saya sen biang apli yang sampah pi ka YouTube channel jonga te hani video rong on pe banai pi ka khobar jing ya ka khwai dok ha ka ban salong ha ka tayo ka ban wan hak te sa than is Jantia Hill District te sampah pe ban nga do bekun kena wa pinomis ka weru ka kirol ke an bat kum kijing pen bana bat ki price ha ka ne notice te nga pat ngan pule kat kum na bala tha ha ka ne notice ta tong ni sedang na Kajing kau khwai dok ha kajaka kan dei pung ma sarki phawa ha te hetu ber sa chri is Jantia Hill District kesurok ban lai sil char ma bala penyai da ka Jantia pon onar bat fishing organization katari kan dei khanyo tari ubna bech pheu ar jar ar phosang kapor na do khanda siteng men stem hado lai beje na phai snge ya ketika uwe runwiang bat uwe khwai kan long lai hajar marway ki price pan kin long kumne harum kidan hado arpo artli keta kin ai ke banang kong kin ai si pheulang wow mo bat kete ke trophy kin ai mo ke long kum ka sign mo ke to ke long kum ka price hi te ke baar kan long si pheulak hi biang bat ke trophy hi balai ro si pheulang ke basau ro si pheulang te nado ke basan ado ke baar pheu kin ai dekilak sudah keta ke basan kin ai lai lang ke beriu ke ai arlang tang ba nado ke banyau ado ke baar pheu kin ai silak marway ke baar phewai kin ai lai pheu jar ke baar ar kin ai ar pheu hajar kandan ro ke consolation prize A bat ke consolation prize B ke consolation prize A kadang hado si pheu tuli ta kin ai pi si pheu hajar marway ke consolation prize B pan taru kadang hado si pheu tuli hi tang ba kin ai tang riu hajar marway nalari ki dok harim on the thamai khan riu quintal aga khandai tarik ubnai be si pheu ar hajar phosau por si pheu beje men stem on pen khwai sau tali kipung on sha bandrung shapung hakapor khalwei beje men stem bat bo jaka do se ne urun wiang kapor di tiket kan long khat ar beje men sngi hak kata hak khan riu tarik ubnai be si pheu ar hajar phosau bat kapor weng yakise ne reng wiang on sempen banana office Sisen bala dap ki price kirawan kim dan hak ban thau kulmar tab julong ma amsha bande ni di kiat harut kapung taru bujulong he kajing jingai na uwei urawan kan long khat saw enchi ansim jing thau habaro ki jai dok ha lai no ka dok ha he khle tab ju jia he ma kinong de jing de ki dei ban de tang ki tier khwai ban bam khwai o tab julong hima tharai ki la ai wai pat kinong de bam mo kinong de ja de sha tem kandan ro ka lucky drama te ka price jika dor jong tiket kan dei lai spa si tiket bada pithet pat artlip kan dor tang kan shong dor tang san spa hi hagi artiken ka price ka banang kong jong lucky draw kan dei ka alto kiten brand new badang thamai ka price baar pat kan dei da ka pisa lai phajar ka price balai ro da ka pisa hi si phajar bat ka price basau ro da ka pisa san hajar ngapor pen khalai kan long ar siteng mak per khan khalai ka lucky draw kan ya ka lucky draw la ja bom wan kat kum kapor balabo na ka office on pen khalai biang kum bajule sakiwei ki competition ta te bajulong hima kirol kan te da pikudon gejing tiba hamne pikwa benti phila ban phone ki te number ki don hado kanoli wei ar lai so santali number te ka wei na ki te kan tre kam mo da kalong homnok noro te barabar judon jing thut hera te kublai shibon perlok ba phila pe video jonga do bukut sombhawan om klet ban like share ban subscribe ya ka channel
Nang ba la ja kene ke notice kam wan poi kisnong kidong jong phiro lang ba ke YouTube channel jong a ken phin yo ya kene ke notice marsen play phi internet ha phone jong phi kene ke notice kan poi be sha phi lang ba ke YouTube bat se share sang pha share ya kene video ma sek perlok jong phi ya don ki te ba kwa ban lek sha kene ke jing ya kop khwai te kin tim kenang ba kin tim ma ya kis ngabang ban lai de tang tai perlang kule shibon ya ke jing ya sha pat ke jing kersan jong phi na ga por sha ga por